Khubor ya Khubor ki baju Peit ya ki video hakane ka channel. Hangne phila ban yu I ya wei umau ubala ban per asla unia de umau kai ndre umau basushna ndre unia umau de umau ubashisha. Phila ban Peit bha phila ban Peit bunya ayo ni umau hangne phi ya kadur kadar kecung ulong hi umau ubapura hindre ni sngaw lengo ba kumno unia umau per asla kat ka jing yo lum Khubor jonge nate na ki thanya samba unia umau de umau badon ha jrong lum la ne haring keu hindre unia umau badon hakane hi ka hindre kumno ni sngaw lengo pat ba kumno per ha jrong la ne hasla le se don na pedang jong phi ki ba ong ba unia umau ba shushna hindre phila ban Peit bha bat Peit binya unia de umau ba shushna kane ka ka badon hakane ka jakaru kam de ka ka bahe hindre ka de ka ka barit ka badon sharut snong hindre kumno unia umau wan poi hakane ka jaka unia umau ula bande umau ubasumi he naki lum naki wa upoi hakane ka jaka bat ulong umau ubaper bat ubakam phla naki wei pat ki mau ladang ni Peit bha bat ni Peit banya ya kane ka jinglong jong kane ka nyim poi mudur nyim poi perkhat ba sapoi kum une ujai mau hindre nyim tipat haki por slap lana haki por he let se ula ban poi nakino kino ki jaka lane ula ban mi nakino kino ki kindeu lane nakino kino dry krem na kata kadau wan poi hakane ka phila ban Peit banya bat ban Peit dalaki jong ki khmat hang ne phila ban yo iba une de umau ubasisa Khubor sibun Khubor sejar nu ya Khubor ki baju Peit bat ki baju kersan ya ki video hakane ka channel